Hello viewers, ngai shan swer ngap diang sumbai fish kanika channel. Kai ka bang kwa banai jing kai ni ka long kadan ka wei ka topic ka ba kibriu kisat klumar ha. Ka kisat kut na ka tu ka gospel Matthias nang ba nyau khat bar wei ka ba om borok ki ba ong hanga atrai ki banyo lek sut sak himau blai. Ki ong ha ta sning la be no i sut no aka kerteng jong Jesus Christ ndai Jesus Christ wong tu wong kie ngam sim la itu ifi pi ki balik baman di bat nang tu wong tang kita ki balik ndai kita ki balik ya kaman jong pa bah benang tang kita mo ki bau Jesus ni tu bon ni sim ya katu ni sim out of context ya katu ka vas dan ni sim tang tu ka wit khat ni kenok kelumar ya baro ki beriu ki ba be ksut ani ki ba penkhia ki beriu bapang anong fin rei shwa ka tu khat ar puai ni dei ban ngau thu anong fin ni dei ban ngau thu ba ni hap puli na du khat ka ba ning kong ter khat saw khat san khan riu khat nyau khat pra khan dai ar phok da puli rong to hang tu jisu la kran ba ki dan ki nong ye thu lupa lam ler kinang thu lupa lam ler anong fi ki bom dan jing sai so wong na ki so jong u fintep na ni da ki so jong ki fintep ka bomot ba kinu ki bale shay ka kam jong blai ki di ban so dan ga yo so jong man sim ru to yo so jong man sim ka jing ye sha slam nang fi ka bor lor la di nang fi ti nang ta de ki di ban dan so jong man sim dei hang ta ba bangila ban panyapher na kita kinong itu lupa lam ler bat na kinong itu lupa ki bamdai di ngakwa ban pensyai fi ni ba ni mla ban chukono lumar ya no ya kibriu ki jong blai ki badan sisa yo so jong mensim ban ong kinong itu lupa lam ler nin hab ban dapet kenya ka konteks ho lada kinong itu palam ler ngong fi kinumdan usok jong mensim kinumdan ka jingim ka bakhot habai dei bat ka jingim ka ba hakani ka do kinumdan ya usok jong mensim kinumdan ya kata ka jingim ka ba shisha ka ba kiem haka jingat ngong jong ukho nu blai andrei ka jingim jong ki kanum ya dei dor ba bat ka bible pi Jesus Christ wang tulong fi ki bakhot kumba u pa janga ulang ubakhot kabaning kong e so nganong kadai ka jingkhot hatung idan em ka jingem ka bakhot mo habay dai bat ka ni ka jingem ba habay dai bat kibri kidan em ka jingem bakhot kita ngi haban check ba yo so jong mensim ti wat ju puli ya ka khat ka ba nyo ar puai klam da puli shwai ke ya kiwi git khat kan solong bangi ni puli out of context nong fi ti nganget pi shai hakini ki ai tiba ngahikai ni ti ho kindan sisa kita ki beriu ki balik ka dakla andoi ki bomdan yo so jong mensim ni hab check ta min hab check kidan shai ne ka jingit jong ublai te kat ni nga ai kublai fi sai sin pat indai kendo kublai